Cafe Square eduke ka badon han nong tmai shillong ka ai jingrap na ka banta ki to ki bakwa ban lek pule yak jing pule MBBS ha Bangladesh bat ha Russia na ka banta ka jing tip ka ba company a chphang kumno ban wat yak admission hakini ki artli ki ri phila ban chupon how to number kandai pran riu lai nyo kandai san nyo Haka arpusau tring mentau benai jemang ajab son kakong Dewi Payatong per MDC Kanarpo constituency kalalej banjurip yaki thain khapot jongka Indo Bangladesh kabahapa po Kanarpo constituency ban yakndo yaki area commander jongka lejri border outpost kumjo ro haka arpundru tring mentau benai jemang ajab son kalalej banjurip saya kadona border outpost ban yapliu jingmut bat ki area commander badai pej yakini ki border outpost nakabanta kumno banwanra yaka shongsuk shongsngain bat kasok kasain yaki nong shongsnong kiba shong shane kumban punshkan mau haka khatsan trik benai march arjar san kakong Dewi Payatong per kalalej ban jurip bat ban yakndo ru yaka kuliang border outpost halor ka jinglong jingman kathain khapot jongka umkiang dona bat kuliang kidei ki bamat baha ya ka jinge na ka jingyo lailan ki khar bangla banrung shado upot shnong badru ban lute neto ya ki jingdon jingem jongki nong shong shnong bat hado ban chim wat ya ka jingim ki briu ro ha ka ne ka jingye kando layo ro ban phliu shibon ki jingmut ringkat bat ki area commander jongka BSF nakabenta ban yo ka jingyada yaki pajba nong shong shnong bat nakaliang ki BSF kila kenturu yaki nong shong shnong ban numai lat yaki nong khayi khamtam ki badan kti ban yalam lenti yaki khar bangla lingba ka jingerap jongki nong shong shnong ki BSF ro kinsala ban telakam yaka jingwan rung bian ki khar bangla nakaliang jong ikong Dewi Insakot yalang yaki nong ilam shnong ringkat bat UMP Dr. Ricky AJ Sengkon nakbenta ban wat yaka rukom trekam ban telakam yaka ni ka jinge kaba kinong shong shnong hakapot ki yakando